Na kabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Play phi baro kini gilong ki khubor bamta kasni. Ka komiti shiliang ringkat kirang ba shnong ber ki samla kathan kilale ban kendu yau MLA ka dong kathan uba renik ton lingdo thongkar ban pin snow ha u halor ka jingdawa ban pin khas kawi ka office community and rural development CNRD blong hapo southwest Khasil district Habakran Shakilat Pathai Kubor Uba Commander Shangpliang Ubre Uchairman Kamau Sausi and RD Block Demand Committee Ula Ong Baki Pat Ba Kathan Ki Angnut Shikat Day Banyo Ika Office and RD Block Bathamai Ula Ong Ru Ba Usngo Komen Namar Ba MLA Jungka Dong Kathan Ula Ai Ka Jing Kershan Ba Ka Jing Sngo Thu Ia Ka Jing Dawa Jungka Committee Ha Ka Ba Ula Kular Ban Shimkya Ia Ka Kambat Ban Ra Shaki Bor Sorkar Ka jing temu jongka sorkar kalong baki kwa banjan shaki pait ba ban lingba ka jingdan jongka blong kan pelong ya ka sorkar bakin khamjan shaki pait ba lingba kani kan khamsuk ya ki pait ba bat ka roi ka paru kan yo ban kham kiu la ong uba Shangpliang uba commander Shangpliang ula pen pauru e ka jing sngongu sha u MLA ba ula ai ka jing kershan pura ha ka jing dawa jong ki pait ba kathan Nakleng jungi kum ka mausau CNRD Block Demand Committee nakleng junga kum chairman ke secretary ba Adelbat rengkat ki rangba shnong nangta ki samla ki babun ki rangba junga dong kathan chiliang nila wani kendu yuba renikton lengdo thangkar ubade MLA jong ka mau kruat constituency matakasni bat ka phang ka banging wani kendu kalong nakamenta ban dawa nakasorkar bahkan bu no sakaway ka blok hakte ki thain chiliang jungi hakaba nakleng jungi ngila maj phang hapo ka komiti lengba ka mausau CNRD Block Demand Committee te ka jingi kendu jungi matakasni bat u MLA ngila ban ong kalong ka ba sngu tenat namar ba ngidon mauru udon hi ka ju ka jing sngo ba kumbang ngila dawa nakleng jungi te handrei nginget scam pade nginsa nang leje kendu sei ki bor sarkar nadu minister le se wat hadu chief minister bat nginget scam baka Sorkar kan sapen urlong yang ka jing angnut ka jungi namar ngingi tiap bat ngiyo sngo barabor hi ka sorkar ka juong ba ki angnut bat ki kwa ban penjan ye ka sensyar ka khadar syaki pai ba te dak babu ye ka blok ka batmai kan penjan syaki pai ba bat ngi scam ba kan le ye ka jing dawa ka jungi bat ka bakham kongsan kalong namenta ban wanra ye ka roi ka par namar ngiyo i ba kadong ka than chiliang jungi stay kadang don kam ki blok bat ki bun ki wi ki jing pentri kam leng ba ki lengba ka office jong video namenta banura ik kampenroi bat lengba kan ka blog ngi scam ba kan la banura ik kampenroi te sa sisen nak leng jungi committee ngi khublai ru yo MLA bala panpawi ka jing kersyane ka jing dawa jungi bat ngaburu ka jing kerpat hakmat ki pai ba hakmat ki riurang ba ki seng samla ki rang ba shnong jong kadong kathan chiliang jungi bangin yang teli kawai ban penurlong ye kene ka jing dawa jungi nak minta ban bu ye ka blog ka batma ek than chiliang lagi niktin pakendat keblai sibul ba Adelbat nakaleng jungi kat ki ruang ba jong kadong kathan ru te ngila sngau ba kanai kamdei tangka jieki ka badang mentas pang wani ka jing dawa ka badang mentas pang re ngila ya syong penondok penosna kane nadu kisiam arjau katla kotan te kanai gede ki jing kam yu pai ba dengar sngau ban apil syaki pai ba bat ki wei ki ruang ba jong kadong kathan bakin ai ya kata ka jing ya trilang ha beri kene ka jing dawa jungi ya ka CNRD Block te kamdei tang ka jing kam jung chairman ne secretary ne kini kirung ba dei ka jing don kam bukusan jong ki ba jong ka dong ka tan CNRD Block Demand Committee pau ya ka jing sungu ya MLA jong kamo kuat MLA jungi bala pelat ya kapor nak minta banyak perlu ini haknya ka sidang seni minta banyak keren ya ka kam hak dari bat kajing anggot jung ki pai ba jung sidang bandon no ya ka blok hak dari ka thai te ni dan hang ni kumki undai tang kumki dekat jung ka demand committee ringi dan lang ro iki rang ba chinom idon ye ya usiem jongka nobosokho idon yaki ramba chnong jongka senjuk kumu jongka nobosokho nanta ki secretary jongki chnong bat kiwi hi ki ramba jong ni kadong athan nomla ban jerlot dele se ada kapor dasya ngila ban ya introduce dan kata ka shop era
nak leng jungi ni tahu ci sungu ipi kamat hi ka kong san ka bani ban mi akmat jongpi mentangas ni kalong hakabedi bat kajing yo I jungi kumki bai ba ka dong kathan ni ka jingdon kam ban ban no sai ka ka office jong ka kanat CNRD hakati ka than Shiliang bat kani kam dai kajing anut ka badang shu hakini kiat sini rai kadai bangila sedang na ar hajar khat riu mat lag hawat kala dan kajing mai phang lu ajar asal katsan rai hakabet dai bat dia bat di mana ka bangila bu ahmad ka sarkar kadai haka hau penamat ke ar hajar khat riu te rai katut ni kisnong jongka ranikor dan rai kata kamtam le se ka syong haka jing mon jing pai ba ro dan rekat kum ke jing anut jungi kalau kita bat ni yoi ba ka dong ka than ke jungi kalau don kam bat le se anut bat ni le kan ro ka meeting ka apa akhir untuk naik jing syang ki bat dan ki dan pindah tugas ni te dan kok ni pendu don tas ni nilai kilai penpau bagi don kam hi ya ka jaka pedeng la don ro ki katok ni ki try jaka ki bala long ready ban ai ki ki NOC dan rai kata pada ka syong pat ha sorkar ha no ka jaka ka ba event ki ka ban bo te ke jua jungi ru ang ne lalor kata ni wa ru yepi ba kumba kilakren assembly ni wa ru yepi ba pin banjur biang le se ka sarkar bat ni kwa ru ye ke jing beten lenti ke jongpi ngim kwa ban ye na pi ni kwa ru ba pin yalam ma pi la dalom kapala la dangi haban le ha minister la dangi la dangi haban le chief minister ru ni angut ye ke jing beten lenti ke jongpi rengkat bat ni kun ki pai ba nang ba lese ke jing anut jungi kan urlong bani sutu ro ban dong ni ka blok dan kam ka population ko biang ni dan kam ni ka distan ni dan kam ya ka jing duna ka yo ka kwat la dai khen ke jing duna ka yo kwat le ni la qualify lupa ka dang don ni ka jing duna ka yo ka kwat ten ring ni su kremen bakan don be ka jing ni kremen bakan don namar ba ka sarkar para buat ka jing ong ba ka kwa ban wan ra ya kata ka sinsya ka khadar khamjan cheki pai ba ni kata hi ka dei ka jing anut ka jungi tinggal ai fi ka kwat se kadang nanti pin ailat shoi ki para member bikinnya keren deh pin mapi yang IT mapi ya por lonta city hakabana lenjong ke DC atau por iko ripnar ila forward ikne ka demand juni show chief secretary kumjuro ngilai ya ke jing keren jong minister ha assembly bala penpau ba keladon ka jing anut bandon no ya ka blok ha ki than Shiliang bat kumjuro nilai iro ke jing ida ke babura mi ba nek nilai I ke jing kren jong piru assembly ba ila penpau ba ka southwest wat ada tim kdo dan rai ila penpau ba ka southwest kala don kam sakui pat ka blok nama ini ki art ki blok tang penpau ke su ipi le se dangshan ro nilai I ya ke jing pa notice nak leng jong video ba kandon ka hearing nak menta ban bu ya ka office activity Shiliang tengim pada tikena kan dai hai dan rai ni sio I bakan don ka hearing ha umdo lun kat kun ka city dan rai nagleng jungi wala dangil ai kerteng ni ka maksa di blok di man committee kini kedai ka headquarter ka bangi ngila pelong ningkong ya ka meeting hangtu bat ni snow ba ladangim ai ka kerteng jong kata ka di man committee ngikum ki dikhatru nginum mla ya ka bansai yang sudon kam ban ai ka kerteng mau sau sin di blok di man committee kalong rukum ka jing kedo ya ka area ke nak leng jungi ngila kren syai lembaga NXT ba hakadong ka than Shiliang ka jing syangi lengi anut ban kedup na du ki than so ma ter syadu ki than mau plat ngam. Hello Meghalaya dance. 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya.